Hadin belami ke jengut bagi jenggu jor nagi pajba ban nagi nangilam shnong jong gishnong ha kathan bernihan halo ke jengberat pathar ginyut kinye harut ke surok ba bat kumju ayo bernihan bat hikiwei de kichaka kala penlang UMLA ke jirang ba sasna soton balik curep hi dalai hikmat khandai trek noilar arjar puar kani ginyut bla subret pathar kala peni sajmet hadu kata katai pajba nong shnong kinong lai nongwan ha bakin haban smage utong go bami nagi ginyut kinyer bat bu jingma ye ko khya ki pajba nong shnong lai senrani UMLA MDC ke jirang ba Victor Rani harangkat ke cingidon lang additional deputy commissioner ba M Tongper bat kinong ilam shnong ki boran hapo kanhun jok sencuk kirang ba shnong bernihat area UMLA ulopan pawi cing sokya halo ni cing berat klamako re kenyot bola kentui ki pai ba nong shnong kathan ba kimdai ban berat pathar ya kenyot ulo ambu unlek ban kerpan ki bor ki bahalor ke sarkar bakin penmang ban snano da kawai ki cakap renyot ka bakerpang ha kathan bernihan kejing kejing pek kejing kemi kejing ka rupam berat jaklia pathar kaba hapro saudang jung ka bonihat area kadika area kejungi ka bonihat area hi brokoi na koi ka por ka alang kiu ka jingbun jung ki pan jung snong bat ki yo ki dukan ki babun bat dena kata kada ba ngali ba ki pajba ki bun ki bret jaklia rumar kat saba lap bat ngelalap hi taki ngali ki jong ki khmat at ba ji don lang baro bagi yang dekat ceklia pathar pelat dan excitement bat kumjuru kan ta ya ka jingko jingkhia badin takadau badang keleng jungi kum ki beriu badi pej kmi kum ki nongilam ki badi pej kmi agni ka than ki jungi kamtam na keleng junga kum emily te ka e ka mga sukwa ban kat madon man ong bat ka pat ki pajba ba ngimdai ban bread pathar kumar ya ki ceklia laj na layeng late dengi deban nang ru kumno ba gen bread iki jeng jaklia na mangal i kala ta sha bat kala i pin kala kan ta ya ka ko ke bat hak joko por nakadaw ka jeng kiu plat ka jeng bun brio na ko ka por sugoi pak kala pelong ya ki pajba bakin bread iki jake jaklia klomar ha kino ki jaka ke ba maki ki yo ban bread te naklian juga kumu Emily tingkat bat ki rangba snong baro nang tai i EDM di dalam ani kapor dingin haban bu ki cingkat pat ka sokar namak lade kapor agaba naklian ka sokar kepada pedikmi bakin bu ya kanika common dumping ground ya ka jaka bret jaklia ka ban long nang tak patba nang bahkan nomora ya ka no ka jingpret plomari ki jaklia bat kumjuru bahkan palaj ya ki pajba kini ka than jungi na ki no ki jingpang stom kumang le i hagni ka area ka bangidan beta kini ka area yo ba ka jingsmaro ka nakadaw jingpret plomari kini ka jaklia i kala ka jinglang juga kini ka jaklia ne kala pensma sika bat nila taladir yo ya kata jingsngo ya ka jingsma te ka tekan tak sisa na gupta ka kot ka kya de na kaliang jonga kumbu Emily dan apan bu biang ka jingkat pat ka sorkar dan na ka benta ka common dumping ground kata ka jaka bread nyok bolong na gupta pajba na ba kin like na ka jing jeklia ba ki pajba pin yo ya clear ka bakut pan like na kanu ka jingpang system to sha be kum ka senjuk ka barsnong ki bahap ko ki like portion ki bahap ko senjuk barsnong bernihat area di alpeng di para barsnong skitrisnong ki ba lai dorang kat akani ka sni men flight por nang kena kani ka di ka sinjam ka ba ndesu ba na kleng ki senjuk ro ni nang persang ning kong ena du ki por ba mishwa hing la ju ya persang ban le ni kleng emele la pen pau ba ila bu ka proposal de ni ka pat ki no ya ka sarkar mo ba in ki sim khalam mo ka proposal ka ba i emele jing la pha nang kan no ka ba kham kloi kan pensuk pensan di nong song namar ni di nong song di dorbar song ni jinjar ba namar bli tang kau ya dorbar song kam de ka kamram ka sup ngai namar baliu namar ba kingyut kimi man kasih jimbun breu kadang man kilong ying kitang bun so bakan di ka pornihat area ni ka border area ka di industrial stage kam di ka jebo ba mi tang ha ka yo ha dang mix na ki industry kidon ba nonglet nongwan kidon namar ka di national highway ata tika kadang pun ra syuk bun ki jebo te kani i ba kawarwa syuk ki isa imet ki nonglet ki nongwan ka di ba so bakan di entrance la bonong maka di gateway bangin rong syuk ha state ka jumi
dengan kerpangat dari state government dan bagi tradisional dan di MLA jungi MDC road Belawan kita isar compare beri di district napuan district level ke jungi dan kuat bah sistem bah government kan pai mat mangin island ke jungi mau bah la ajimut lang na MLA berom jungi dan kat ke jungi lang jungi ke senjuk nang bah kan manja shoot kini ke mari ila nirok ni nong song so le rai nama bali man ha tang men ha kanir nang media tingin kuat shoot kan bah ngidang Indonesia ayu dang kuat Indonesia keren ni ni tong tradisional jinjar malah Indon ka jaga dumping namar in perlu mir nyut hasnong baka jaga break ni Indon babun ki pai ba kat nong khang lakam ting min mit ki berat ting dang step pangat ki ba ki berat ting nom la hi lu sabat ka di ke national we ngim tip manu ba berat dia ka syam chutam ni ting tai nak lang hi ka dor barsnong jong ka bernihat area Brok koi di kapat ma dan ba MLA ba ka sarkar kan chim khalam kanang ba ka state ke jungi nanta ka thain ke jungi ni kan like ni kini jing jabok japai ba ninyo ya ka jing khoi ke jing suba kanang ba ka snong ka thau jungi kanang ka khoi ke suba ba district ke jungi hi Brok koi ba kunju ke jela jungi